Kawei ka jingïohi jong nga, kata ka long ha ka jingim shilok. Nga kren tang ïa ka jingim shilok, ngam kren ïa ka jingim kaba marwei kaba khlem lok. Hynrei nga kren ïa ka nongrim ka jingïadei shilok, kynthei bad shynrang. Nga ïohi ïa kane kawei. U Blei nyngkong eh ka jingthmu ka jong u. U Blei nyngkong eh u la thaw ïa u Adam marwei. Bad U Blei ha ka jingïohi ka jong u ba u Adam u don marwei. Bad U Blei u la thaw noh ïa ka Im. Bad u la pynïohthiah ïa u Adam da ka jingïohthiah kaba lyngngai. Bad u sei na ka shyieng krung ka jong u Adam. Bad u thaw ïa ka Im. Nga kylli ïa kane ka jingkylli, balei ba u thaw ïa ka Im? Nga shem ba U Blei u don ka jingmut ban thaw ïa ka Im. Ka jingmut ka long ba U Blei u thaw ïa ka Im khnang ba ka Im kan ïa don ryngkat bad u Adam. Bad ha kata ka jingdon ryngkat ka jong ngi, U Blei u la ong ba kin ïa long kawei ka doh, ba kin ïa long kawei ka mynsiem. Ka mut ka thew ïa ka sexual, ka thew ïa ka shongkha shongman ha ka jingïadei. Hynrei nga ïohi ïa kane kawei ba ha kine ki sngi ki jong ngi, kane ka plan ka jong U Blei ka la fail. Khamtam lei lei ha ka jaitbynriew ka Ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi. U Blei u la thaw ïa kine ki arngut ba kin ïa ïaid lang. Ym dei tang ha ka sexual jong ki, ym dei tang ha ka jingshongkha shongman jong ki. Hynrei nga ïohi ïa kane kawei, kata ka long bunsien ba u shynrang balei ba um lah ban ïaid shakhmat. Balei ba u shynrang hapdeng ka jingïaid lynti ka jong u, hapdeng ka jingpyndap pynbiang ka jong u, hapdeng ka jingeh ka jong u kaba u hap ban bah khlieh ïa la ka jong ka ïing ka sem. Kawei ka long ka fail dei namar ba ka kynthei kam ju don ïa kane kawei ka dohnud. Kata ka long ban ai mynsiem ïa la u jong u tnga u jong ka. Nga peit ïa kane bad nga ïohi ka fail palat hangne ha Ri Khasi bad Jaiñtia ka jong ngi. Ba kane ka jingai mynsiem ka jong ka tnga ka long kaba donkam palat. Ba ka dei ban don hapoh ka dohnud jong ka na ka bynta u tnga u jong ka. Hooid, ha ka jingïaid lynti ka jong u tnga ka don shibun ki jingbakla, ki jingur, ki jinghap, ki jingïaid lynti, ki jingeh, ki jingpyndap, ki jingpynbiang ïa la ka jong ka ïing ka sem. Nga ïohi ïa kane ba u shynrang, hooid, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u khlieh ka jong ka ïing u dei u shynrang. U dei ma u khlieh. Ka mut une u shynrang u hap ban don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ka tnga, na ka bynta ka family baroh kawei, ka mut ka ïing ka sem. U hap ban don ka jingkitkhlieh ban trei shitom, ban pyndap, ban pynbiang, ban ïalam, ban don ka jingïeit ïa ka ïing ka sem. Hynrei nga shem ïa kane kawei hapdeng jong kata ka jingïaid lynti ka jong u kpa, u khlieh jong ka ïing, u don hapdeng ka jingtension, u don hapdeng ka jingbun jingmut jingpyrkhat, hapdeng ka kam ka jam, hapdeng ka jingtrei jingktah, hapdeng ka jingïaid lynti ka jong u, hapdeng kiba bun bah ki liang u shem ïa kata ka jingeh. Hynrei nga lap ïa kane kawei, lada ka tnga ka don ïa kane kawei, kata ka long ka don ka jingmut jong ka hapoh ka dohnud jong ka, kata ka long ban ai mynsiem ïa la u jong u tnga haba u leh ïa kaei kaei ha ka jingim jong u, ha ka por kaba bakla, ha ka por kaba duna, ha ka por kaba biang. Hynrei lada ka tnga ka shim ïa kane kawei ban ai mynsiem ïa u lok, ban kren ki kyntien jingïeit, ban kren ki kyntien jingai mynsiem ïa la u jong u tnga u jong ka, nga ngeit ba u tnga u lah ban khie biang hapdeng ka jingkyllon jong u, hapdeng ka jingïaid lynti ka jong u kaba bun ki jingbun ki jingmut jingpyrkhat jong u. Nga ngeit ba ka kyntien jong ka tnga ka pynum ïa ka dohnud ka jong u tnga, bad u tnga u lah ban ïaid shakhmat ha ka jingim jong u, ban peit, ban i, ban pyndap, ban pynbiang, nangta ban ïaid shakhmat, ban ri, ban sumar ïa la ka jong ka ïing ka sem ka jong u. Hynrei nga shem ïa kane kawei ba ka tnga kam don ïa ka dohnud Kam don ïa ka mynsiem ban ai mynsiem ïa la u jong u tnga. Hapdeng ka jingïaid ka jingim ka jingbakla ka jong u, kam ju don kaba kum kata. Don teng teng ka por kaba u tnga, ha ka jingbymbiang ka kam ka jam, ha ka jingbymbiang ka jingtrei ka jingktah, ha ka jingflop lut ïa kiei kiei baroh, ha ka jingleh jong u ha kano kano ka bynta, ha ka sap ka phong, ha ka talent kaba u don, kano kano kaba u leh ïa kaei kaei kaba ha kane ka pyrthei. Hynrei ka tnga nga lap ka long ba kam ju don ïa kane kawei ka dohnud jong ka ban ai mynsiem. Hynrei ka pynrem pynban, hynrei ka pynduh mynsiem, hynrei kat kaei kaba u leh, hynrei ka pyndown ïa u shapoh. Dei kata ka pynlong ba u tnga um ju don ka jingkmen ha la ka jong ka ïing ka sem. Hynrei u kmen tang ha ki paralok, u kmen ha ki lok ki jor, u kmen sha lynti sha syngkien, u kmen hynrei ynda u leit phai sha la ka jong ka ïing ka sem mynmiet, u shem ka jingkhuslai, u shem ka jingtension, u shem ka jingjynjar, u shem ka jingeh, namar ym dei ka jingeh ha kano kano ka bynta, hynrei ka jingeh ka long ha la ka jong ka mynsiem bad ka dohnud jong u. Dei kata ka pynlong ba u kpa u sa fail, u kpa u sa long mraw ha la ka jong ka ïing ka sem, namar ba ka kynthei kam don dohnud, kam don mynsiem ban ai mynsiem ïa la u jong u tnga. Kane ka fail palat ha kane ka ri Khasi bad Jaiñtia ka jong ngi. Hynrei nga ïohi ba ka kynthei, nga ïohi ba lada ka don tang kane kawei, nga sngewnguh palat na ka bynta ka kynthei, na ka bynta ka tnga. Lada ka don ka mynsiem, ka dohnud kaba ai mynsiem ïa la u jong u tnga ba un ïaid shakhmat hapdeng ka jingeh ka jingeh lynti ka jong u, nga ngeit ba kata ka ïing kan ïalam sha ka jingkmen hapdeng ka jingeh, kan ïalam sha ka jingbha, kan ïalam sha ka jingïaid lynti kaba ryngkat ryngkat. Hooid, u kpa u long u khlieh jong ka ïing. Hooid, ka kynthei ka dei ka shibuit shibor, u shynrang u dei u 12 buit 12 bor. Tang ba kane kawei, u shynrang ruh u dei ban ai mynsiem ïa la ka jong ka tnga. Hapdeng ka jingïaid lynti jong ka kaba bun, hapdeng ka jingtlot jong ka, hapdeng ka jingeh ka jong ka ban ïalam ïa la ka jong ka ïing ka sem, hapdeng ka jingmut jingpyrkhat jong ka, hapdeng ka jingkit jong ka ban trei ïa la ka jong ka ïing ka sem jong ka, hynrei u shynrang ruh u dei ban don ïa kane kawei, kata ka long ban ai mynsiem markylliang. Nga ngeit ba lada shi lok, lada ki don kum kata ka jingmut ban ïa burom markylliang, ban ïa ai mynsiem markylliang, nga ngeit ba kata ka ïing ka sem ka dap da ka jingkmen, ka dap da ka jingsuk, ka dap da ka jingim kaba kmen ha ka jingim, ha ka family jong ki. Kam pher la ki duk, kam pher la ki jynjar, kam pher la kim don ei ei, kam pher la ki shong ha ka ïing trep, kam pher la ki bam jam luh, hynrei lada ki don ka dohnud ban ïa ai mynsiem markylliang, nga ngeit kata ka ïing ka dap da ka jingkmen ha ka longïing longsem jong ki. Kynthei, ngan ong ïa phi kane ka por, lada phi la long kmie, don ïa kane kawei, ai mynsiem ïa la u jong u tnga. Hapdeng ka jingïaid lynti ka jong u kaba khim, hapdeng ka jingwit ka jingwa ka jong u, hapdeng ka jingpyrshang jong u ban pyndap pynbiang, ban ïalam ïa ka jong ka ïing ka sem, u don u, namar ka jingkit jong u ka dei kaba khia na bynta ka ïing ka sem. Hynrei leh ïa kane kawei, ai mynsiem ïa u. Wat ju kren beiñ ïa u, wat ju ibeiñ ïa u, wat ju pynduh mynsiem ïa u, hynrei ïaid shakhmat. Hooid, don u kpa teng teng haba u ïaid ïa kaba bakla, wat ju isih ïa u, hynrei don kawei ka mynsiem ban isynei ïa u, bad ba ai ba un ïaid, bad ai mynsiem ïa u ban kyrmen ba un ïaid ïa kaba bha. Te kumta ruh kum ki kpa ruh, donkam ïa kata ban ai mynsiem ïa la ka jong ka kmie hapdeng ka jingïaid lynti kaba tlot jong ka. Donkam ban don ka jingïeit ka jingkyrmen na bynta jong ka, khnang ba kata ka ïing kan long kawei. Kumba U Blei u ong, kin ïa long kawei ka doh, kawei ka mynsiem. Kam da dei eh ha ka sexual, ha ka jingshongkha shongman jong ki ba kin long kawei, hynrei don ka dohnud bad ka mynsiem ka jong nga ka jong phi ba ngin ïa long kawei ha ka family ka jong ngi. U Blei un kyrkhu kane ka por. Khublei shibun ïa phi.